Ay. Sing kinong khaising hayo berembong ka Fresh Green Ginger Association ka pentip ni kipai ba jong ka Eastern Riboy ba kandon ka jingkhang kudam dukan sing HKR Pundatrik bunai ba ar hajar ar saw nomor kandon ka general meeting jong ka association hakate gesi te nomor kata lakarpat ye pibaro kinong wan sing hakate si ba tunde balwara ye kimar kimata jong ki nomor kan omdon kono ka jingkhur ye kinong thet bat ye kinong wara ye kamar ka jong ki kulesun